Kaba ngut noh, nga ïa ka jingwan arsien Jisu. Nga ïa ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu. Nga ïa ka jingwan arsien. Pynkhreh ka jingrung noh. Namar ba ka jingwan arsien ka long kumne. Nga ruh nga ïalap ha ka jingarsien. Ynda nga la ïoh ïa ka jingpynshai na U Trai, wat ap ïa ka jingwan arsien. Ka jingwan arsien ka dei ba U Jisu u wan na bneng, u leit ha Lumawlip. Ba u Lumawlip u kal ha liang, u leit ïa ki Jiw. Te ngi ki Khristan, ngi ki Jentil ha ka pyrthei, lada ngim jia ïa ka jingrung noh ban ïashem bad U Trai ha shuh bneng, baroh ka kynthei ki sa pdiang ïa ka shap, ka kynthei, ka kti, ka mon, ki shynrang hangne ki shlem mat. Nadei ka daw ka dang ka jingïapher. Ba ka donkam ka jingrung noh ïa nga ïa phi. Tang ba kin mih shuwa kine ba ïap ha U Khrist, kin ïaher ba ïa ngi ïa la pynsah ba ngin ïashem lang bad U Trai hangtei. Nangta pat ka sngi kan sa dum, u bnai kan sa pynda snam. Ka pyrthei ka khynñiuh ha kata ka por. Ki briew ki ïakulmar shane shatai. Leit jah ki khun ki kti jong phi. Leit jah i mei deng lane i ma deng jong phi. Ym don shuh, lap shatang ki sopti, ki jaiñ ki nep. Oh wow, shano kine? Kine leit sha rong. Tang shi khyllipmat, ong ka Baibl. Tang shi khyllipmat. Ki la her ki briew sha bneng. Tang kita la wieh ha ka snam u khunlung jong U Blei. Ba lada phim shah rong noh, phi sa mad ym da khlaw. Ko ka ri Khasi, lada phim kit ïa bynriew mynta, phin sa ngad ym da khlaw. Ki kynthei ha kti kamon, ki shynrang ha ki shlem mat jong ki. Riewspah riewbynriew. Ba hangta lai snem shiteng U Jisu ym da khlaw shisha u pynïaid ïa ka pyrthei, control ïa ka pyrthei baroh kawei. Bym don kata ka shap, kin ïoh pyrthei jingthied. Kin mad, ba dei na kata ka daw ong ïa phi, mano phi rakti, phi kwah ka jingwan arsien, lada phi kwah te shu leh kaba mon. Shu leh jingïaseng ka balang jong phi kumto, shu leh kumto, shu kri kumto. Tang ba to tip, tang kita kiba khuid, tang kiba la sait ïa ka snam, U Jisu u sa rong ïa ki sha bneng. Rong ïa ki, kane ka jaiñ baroh ka hap lut, sa madan her, sa peit ïa kata. Ba dei na kata ka daw ka don ka jingïapher bad ka jingrung noh bad ka jingwan arsien. Lashai kata, ngan pynshai, phim ngeit ka jong phi. Pastor Sim, kwah ban ap ka jingwan arsien. Nga sngewthuh, te phi lah ban nai bam ja lai snem shiteng, te nai kwah ka jingrung noh. Nai bam ja lai snem shiteng. Tang shi sting ïoh pam ïa la, ba me ïa la, ba ïa ko pat. Lai snem shiteng phi lah ban nai bam ja. Kaei ba jia phi, a jia phi. U Blei la ai ka khubor nangne ban sa khang tala ki ïa mane bad kiwei kiwei ki ïoh ba khot khang. Ka pyrthei la khang. U Trai da ai lypa ka khubor nangto. Dei dei daw nga ruh nga wan hangne ba nga kwah ban pyntip ïa phi. Kata kan sa wan noh. U Jisu u la shoh halor ka la pyrthei. Ba nangta pat de kine ki paidbah bom ki ïa bud ka mon nga ma phi. Ngin sa shong halor ki kulai ka bali. Ngin sa wan lang U Jisu na bneng sha pyrthei. Kata ka dei ka jingwan arsien. Kata ka dei ka jingwan arsien. Kata ka dei ka jingwan arsien. Ba ngin shong halor ki kulai ka bali. Phim sngewkhan. Ngi dei kine ki kali pyrthei. Ngin shong ki kulai leh jong U Trai Jisu. Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Ngin sa shong halor ki kulai bali. Ngin sa wan biang ha ka jingwan arsien bad U Jisu. Ba ngin wan ha Israel, ba ka Israel, ka Jerusalem, U Blei u sa pynkylla ïa ka da kawei pat, la thaw ïa ka Jerusalem mynta da ki khyndew bilat bad kiwei kiwei ki jingthaw ba kordor. Hynrei da wan U Jisu, kata ka shihajar snem ha Jerusalem, ba ka Jerusalem thymmai, ka bneng thymmai, khyndew ka thymmai. Phi sngewthuh, juh ha juh. Phi ap shi ap ka wan arsien, da phi kwah ban ap markhlaw te, te leh kumta kein. Sha leh kaba phi mon kein. Te dei na dang ong ïa phi para bangeit jong nga. Nga kren ïa kane ka khubor. Nga sngewkhia ïa ka ri namar nga ïohsngew baroh baroh ki ap ïa ka jingwan arsien. Nga kwah ban kren ïa phi. Nga ai ïa kane ka khubor kaba U Jisu u ong, khie leit kren. Uno ba ngeit un sa ïoh ka jinglong noh. Uba don tang kata ka ID, kata ka certificate, uba don U Jisu, U Jisu u sa wan rong ïa phi. Bad hangta ka por phin her ba ïashem U Trai hangtei ha jaitbynriew. Phim kwah ïa kata? Phim kwah? Phim kwah aiti pynbeit bad aiti ïa lade ha U Trai. Bad ngin shong bad U Trai katto katne snem hapoh bneng, ngin sa wan biang bad U Jisu. Ha ka jingwan arsien kan jingkhynñiuh ka pyrthei baroh kawei. Hadien ka jingrong noh ne to ïa phi. Kine ki briew ki bym pdiang ïa kane ka shap em, ki leit phet sha ki krem. Leit phet sha ki krem namar ba kim treh ban pdiang ïa kane ka shap. Ani, to lai sngi te la hi, ani ïa ka kpu, ani ïa su, anda. Ka si ïa bun ka string, ani. Ani ïa su, anda. Si, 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 ïa leit noh phi. Ïa pdiang noh ïa ka shap. Ki mane bun ki twa. Ki bun ki twa, Trai pynpaw. Phi leh kumno? Ki lum ki wad, ki ngat, ki pung, ki ngat. U Trai u ong, namar kata ka daw nga wan kyrkieh ban ïathuh, namar 21 July mynta u snem ka dei ka lynti jong u jumai. Mynta ngi ap u jumai na lon wan, la ban wan 2 baje mynne, ne 3 baje mynstep, lane 2 baje stensngi, lane mynstep. Ha ka por dang ïathuh, tam, tam. U meh u jumai 1 minit tam. 1 minit tam. La phi ngeit sha nga phi. Kumba u Tongdoi u la kren. Nga ïeng hangne tang shakri barit. U Trai u ong, me ïathuh, ïoh burom U Blei. Ym dei pynsosti, ïoh burom. Kam dei ka ministry ban ïoh burom, ïoh burom U Blei. Namar u Noah u ïalap, u ïalap ïa ka jingshlei, ym nang ban sngap pat tymmen, ym nang ban sngap, ym nang la shlei ka um ka por, ym nang ïa jngi, ïa tei ka ïing Noah, Noah enjoy bad ki khun, bad ki mrad hangto, ki briew na sha khmat ruh, ki bym sngap ka bamon.